Haga jing leka yakni rong syaka Eurocop Arhajar Arpeusau ka bahap haga grup G ka Montenegro Persia ya ka Serbia. Haga ni jing leka ka Serbia ka lala ban penlim da ar lanot bat yakni ki argul jong ka Serbia layo ban tep da ula Howix haga minit ka bah nyau peu pra bat shwa ban kut ka jing leka haga minit ka bah kendai peu plusan. Haga wei bat ka jing leka ka bahap haga grup G ka Hungary Persia ya ka Bulgaria. Haba pai syakani ke jing lekai ka Hungary ka layo bentep ya ka gol ka benengkong tang haka minit ka bah nyau lengbau Berlin. Bad haka minit ka ba arpen riu lengba ka free kicks u Dominic ulayo bentep ya ka gol ka ba ar naga benta ka Hungary. Bad ka deiru ka gol ka ba itanat bah. Bad haka minit ka ba live pekundai u Martin Adam layo bentep ya ka gol ka ba lai naga benta ka Hungary. Adu bukut ka jing lekai ka Hungary ka la job sub dan laila not Persia ya ka Bulgaria. Haga jing lekai ka bahap haga grup F ka Austria ka lala ban pelim ya ka Estonia da ar lakaway. Haga wipat ka jing lekai ka bahap haga grup F ka Sweden ka la job put da San Lanot Persia ya ka Azerbaijan. Haga jing lekai ka bahap haga grup I ka Poland Persia ya ka Albania. Bat kene gede jing lekai ke Badon Kampha nak bentar ke Poland ban khur ya ke jing job ha preng ki san peu ar hajar ngot ki nong kersian ki jongka aba pai syakane ke jing lekai ke Poland kala yo ban tep ya ke gul ban nengkong ha ke kelas step kata ha ke minit ke basau peu wei lengbau Karol. Bat ha ke kelamit om don shu ki bala ban pen ki jar wat lada kila persyang ke tokat ne ban yo pen ki jar bat dei lengba kene ke shigol jong Karol ka Poland ka lala ban pelim dai welan Persia ka Albania kala yo ru ban khur lai point na kene jing lekai. Haga jing lekai ka bahap haga grup B ka Netherlands Persia ka Gibraltar. Haba pai sya kene jing lekai ka Netherlands kala yo ban pen ki jar lengkong hak minit ka ba ar peulai lengbau Memphis Depay. Bat hadu bukut ka kala step ka Netherlands kala tam dai welan not. Bad haga kelamit kata haga minit ka ba san peu lengbau Nathan ka Netherlands kala yo ban tep ya ka gol ka ba ar. Bad day haga minit ka ba san peu wei ka Gibraltar ka hab nile kai tang si peu ngon hadin ba William Walker ula yo priang ya ka red card. Bad day haga minit ka ba pra peu ar saisin Nathan ake ubadai player jong ka Manchester City ula yo ban tep ya ka gol ka ba ar. Bad ka ba lai nak banta ka Netherlands. Adu bukut ka jing lekai ka Netherlands kala la ban pelim da lai lanon. Haga wipat ka jing lekai ka bahap haga grup B ka Republics of Ireland Persia ka France. Haba pai syakani ka jing lekai haga kela step ka kenhun jong Mbappe bat Christmas iklem la bat pen jar bat dei haga kela min kata haga minit ka basan teu namar ka jing baklau defender jong ka Ireland ka France kala yo ban tep ya ka gol ka banengkong lengbau Benjamin Pavard. Pada shwa ban kut ka jing lekai ka Ireland kala jan yo ban tep ya ka gol pen ya ka Andre goalkeeper jong ka France la ban te la kam ya ka bol. Badai leng bagan ke shigol jong Pavard ka France kala la penlim dai welanot Persia ya ka Republics of Ireland. Haga jing lekai parlok ka ba shongshit ba preng ka kenhun u Alexis Sanchez ka Chile Persia ya ka Paraguay. Haba pai sya ka jing lekai ka Chile kala yo ban pen ki jar nengko haga minit ka ba ar peusan lengbau Paulo Diaz. Badai haga minit ka ba lai peu ar ka Paraguay kala la ban siukuliang ya ka shigol jong ka Chile lengba u Matias Rojo. Batang hadin ar minit kada ka minit ka balai peusau ka Paraguay kala yo biang bantep ya ka gulpentam lengba u Gabriel Awalos. Bad hadu bukut ka kela step ka Paraguay kala tam dai welanot. Bad day ha ka kela mit u Alexis Sanchez ulayo ban mi badan. Bad day lengba ka jingle kai lang jong u Sanchez ka Chile kadang kham klanbor. Bad day ha ka minit ka bah nyeu peunreu ka Chile kala yo bantep ya ka gulpen ya kai lengba u Alexis Sanchez. Batchwaban kut ka jing lekai lengba ka corner ka bala kenjat da Alexis Sanchez ka Chile kala yo ya ka gol pentam lengba ka ungul bala bakla da goalkeeper jong ka Paraguay.
Badai leng baganai ka unggul ka Chile kalala bat pelim ya ka Paraguay dan lai la ar.